Kublai pi baro shkatuk kubor jungi kadan Bosco Media Network. Kimat ki pakongsan mentaga sni kilong. Rakhi lekmen ayom Xmas ke YMCA. Ha ukalaleng kot an penbet khadu ya ka them yau maulong. Yaro ka Dr. Amperin ya ka mau kerwat Civil Hospital. Ban lasha tangi ki kali ban wana sosun ban kiu sha office hima melim. To mentang in pai shki kubor ki bakhambanya. Kinong penyal berkidukot ke Shillong Young Men Christian Association YMCA kilapan long ya kalumpung rakik Men Christmas Habharat Scouts and Guides Hall haka hendriu terik no pra shwa ban ya pra shalaki jong kishnong haka shuti jongkani ka ayom lekmen. Uba JR Marbo Honorary General Secretary ula prias ngobha ya Most Reverend Bishop Purely Lingdo President ya Dr. CO Rengat Vice President Ushamir Thaba Regional Secretary bad ya uba Gideon Kharkongor Treasurer. Haka jingya lang balengkot lapan kan mau na kidukot jaga ktien ublay ya ka jingkha ba jingwan long bre uji sukris syaka ne ka perthai haka mid Christmas arpusan tarik no pra. Uba medaker karir ula puli ya kidukot jaga ktien ublay bad uba daman bhaleng do ulaya lam ya ka jingduai. Haka ni kasni ladan lang ru uba Pokister Kharkongor IAS balasong thad. Most Reverend Bishop Purely Lingdo Church of North India ula ay kajing batay ba jing sneng ya kajing koridor ba baka Christmas habaro ki ba poi sya kanika lumpung lek kemen. Latbe iki mombati kum kadak pan be ya kajing dum da kajing syai balapan kut da kajing ku kordo na Bishop Purely Lingdo. You will hear a message from one of our directors, Sir Pokister Kharkongor. He retired as the senior IAS officer in the government of Manila. He is also the member son of the Presbyterian Church. We do the word of God, we sing praises to you, the joy that you have given us, and we also listen to the word delivered to us through the Spirit of God. Thank you, and we dedicate this time for all for your glory. In Jesus Christ, amen. Usembut Menteri Rangba ba Preston Tensong haka nyau terik no pra ulayat hu hakilat pathai kubor baka jinga kendu jaka sorkar berkinong elam harijan kilayaman jurlang banya penbet khadu iki jaka shong jongki hau banai kelalengkot arhajar arpusau. Harijan Committee nangte na po yo molong kabagia wan rengkap ru batu Presiden Rangba jongka Delhi Kudwara Yawan Armut representative haban namar bakini ide ki balong bakaji kidon ke concern kumno ban poi sya ke jing sutu jumut abdeng jongi ke government baki kila don kat ban elektren bun ki issue bat ka bang apa banom ni ngin nempat la ban batai ki issue ki mengai discuss namar bang menta na kaliam jokiru ki panpor sa kaptu kan ni tayo bakin dari discuss biang rengkat baki para nongsong sedong jokiang te de ngiyoi ba kancing keren kalong kabas ngotena kabas seisok bat ngelayarai langgu da kaju kasur ba hapo jong katayo kabaan une u benai Januari benai benengkong u arhajar akusau ngin ye kendu biang sai sisen bat ban ngapremen sken ba hakata kajing kendu ngin poi sendon syaka bakut jong ka meeting ngene kajing kendu kata ade ka bangiran mentaka bid and ka location kan ke jaka kolong kumi katu ka existing ka badon menta kadon kumba ekar point 14 mo te ka menta just opposite to that na iya katu ka existing sakawi pa kasurok saka sa persyak surok de kadon sakawi ka bashi ekar sa 1.4 ekar Tingkat yang kata kalau around 3.5, 3.6 acres.
Cái bao của theo phần ISU is 1.4 agak pempandak deh. Namar babling orang pi bisa sutu ba kidon life pa sau powe families. Life pa sau poar families, but ni haban le rukini ki high rise building te ni yo ni lap ba kampandak kadang rit kecekan kadang ni ISU dia kerja kasa 1.4 kas. Namang ikwa kung mga pingal ada pongteng. Bakit ikwa jong in government habang iong relocation, habang iong shifting kan long be complete na doksyon. You see, this is our second meeting. There were few points which we raised in the previous meeting. Some of those points they have considered, and there are certain things which are yet to be finalized, to be decided from either side. So now the HPC people, they will discuss the issues what we have discussed today in the meeting with their people, and then we'll again discuss those issues in the next meeting that is scheduled to be held in the second week of January. The meeting was on a good note. Hopefully they'll discuss, and if they are agreed, then those points will be discussed in the next meeting, and hopefully some solution will be reached. Hakah nyau terik no pra Kementeri Kekuat Kakia Dr. Amrin Lengdo kalau lejngo eka civil hospital mau kerwat Southwest Khasi Hills ban benta haka review meeting bat ki doktor jang kane ke hospital. Hadirin ke jing elang ke Dr. Amrin kelapan pau ya ke jing sngau kemen ban yo jing tip bakane ke hospital kala syakri bahaya ki pai ba jang ka thai mau kerwat wat haka por balingkot. Kalaya ro ya ki jing trei jung medical superintendent Dr. W Sutengah bat ka kenhun jung u ban kentiu ya kane ke hospital kum ka wei ni ki jaka ai jing sumar ki ba haka jela. Ka civil hospital mau kerwat ka ai ki jing syakri syaki nyau pu khandai teri ki snong ki bamlat kali haka ni ka than. Ka sorkar kala rai ban play ya ki health sub centers but wellness center syaki snong ba khampaji na mau kerwat ban ai ki jing syakri ki ba bat bapaka ya ki pad ba kane ka district. This is our Hello, bilang semua. Yo, lajem. It just depends on the leadership. So here we have 55 MCUs left. 25 pediatric. And the rest is left. So we are doing. Ngayon one siya ka Southwest Khasi Hills District. One siya kamat panshim niya kaneka kabu. Kabalawan lam day doktor but EMS jongi superintendent of nursing jongi ha kani kajaka ay sumat ngalayo ro ban shim ya ka review kandid but DMHO doktor latang iniru ide ibe leader ibala ha kajing long doktor kajongi ha kajing long administrator kajongi inala by in supervise ya kineki sub centers ki PHCs ki CHCs ki bedon saudong jong pi hang ni pa Southwest Khasi Hills ka sarkar kalayo iba last day menta banra daki sub centers lane kita ki health and wellness centers sya kita ki jaka ki ba omla banpoy da ka jingsuk ne da ka kali kung mga yui mga hakatuga kaipot pala submit da DMHO nyaw po kunday tali kishnong kibaha kani ka Southwest Khasi Hills jinjar ban boy jinjar ban kendo jinjar ban ra ya ka jong kani ka medical outreach jong ka jela ka jongi menta kasngi ngan let dalade syakaway na kita kijaka kipachinjar panpoy ngumat kumaki ong nga habyat kung baar kentay panpoy siya katakasnong mau kerwang mau kerwang
de ngin play ya kawai ka sub center hang the but I honorable MLA rengkat but I DMNA cho but ki staff ki jungi ki ban let naki niki administrative quarters baro ngakwa ban hi namar bang ngakwa ban tip ki e ki e ki briu sha ka to ka than ki shem ban ngasngau ba kani gandai ka sinjam ka baning kong ka ba nga kom kata ka menteri jo kani ka sarkar ka bala jet do upat ba ban let ban ya sat na ka tau upat ba but namar ba ki don kini ki difficulties ngin hap manta ban berkat kumno ban penpoi ya ka kot ka kya syak itu kitan ki berjenjar ban poi da ka kali ngila berkat ban introduce ya ka drone technology ban ra ya ki dawai shikini ki sub centers ki ba jenjar ban ra da kamen ngila dep ong ba ngin train ya kinong pen kha khon kita ki dai ki khot akari India baro ban pet ba kini ki dai zru ki yo ya kata ka assistance kumbashi hajar tengka man ba ki wan lam ya kini ki me ki ba armen ha kini ki centers ki bedan ha kita chaka ngin train ki dai in I incentive ki dai ngi don kam me ki train lang jong ki ashas namar ba haka report ba I EDMNHO ka Southwest Khasi Hills District ka don kata ka challenge ka bakraw haka ba pun ki kelung kim let man shim ye ki tika hapo ka si hajar sngi jo ka jing im ka jong ki tinga kmen si bun bangayo ban ye shong ban ye khana ba ki KSU ru haka ni ka bor kita ki pressure groups kita ki kti ka diang ki kti ka mon jong ka im lang ka sa lang kini kisipai jong ka KSU ni kwa ya pi ban ya ramp ya ka health system jongi ban keu iran one om tang ban kren syapang ki jintuna re one group ban partner ban ya betin keti lang ban ni ka sarkar ni don kam ban kren syapang ki high risk pregnancies kita ki me ki ba ki don kita ki jing e jong ka jing im ka jong ki por ba ki khakon kani ka hospital mentang hap pen step wood ya ka blood bank unit ka jongki ka blood bank unit na ka innovative practice jong kani ka jingya yalam syakmat da jong EMS jong kani ka hospital ilala ban man lam ya kata ka blood bank unit ban na sedang ban petri kam ya ka redon kam ban ai pisah susu namar la da pikiran syapang ban operationalize ya kini ki operation theaters ki operation theaters ki balong exceptional hakani hospital ngakan mau nganak let support nok stone but ki NGOs ki pressure groups na po nok stone ki tnum bara gitu ki machines syakani ka jaka nrai naman takasngi nga lawan syakani ka jaka ngayo I balang pendan kambhay gitu ki machines ki bale sin namar bampatla ban operationalize ki MCH atay ngataray ka jingwan lam gitu ki equipment sani kalong kapunas ya kani ka hospital kapunas ya kini ginong sok snong jong kani katan kemen sipon bahapreng kami ka bakriat kami amin kasngi ka bakriat kasngi ka baslap ngayo I ya kani ka ray of hope ka jing shai jong kani ka hospital Kibor penyaj snong bakan thup ya ka jayau so sun mau khar wa ingdo bat riat santhia rengkat ki traffic police kilalet ban jure bat wat benya ya ka jingdheng kali hasilenter ka surok mot pran shadu jayau lom pelon bat ka surok so sun riat santhia hadu lat office hima melim hakani ka jing jurep lalap ya ka dauten rai baki taksi kiwan keu nakani ka surok riat santhia sha office dorbar hima melim kumtana du ka pratarik no pra lakhang ya ki kali ki bawan na thanja yau ban keu na ka surok hakmat office hima melim lasha tangi ki kali ki bawan na so sun ban keu na kani ka surok ban poi sha surok maukar ki borsnong kila pen khamti ha ki traffic police ban pentre kam perking ya kani ka jing penyat bathamai
Kubli ni kon sharp yaki press ki parok ki lawan ban coverage yani ka joint inspection bang aku memali lam rekat ke trelang rekat buat ki dor barsenong ki belum ki marjan jonga dor barsenong sun windo rasamthia jayau parok kuwi jayau siap jayau laidom jayau pedeng jayau langsining kumju ka mokhar mission buat watabru di hani ka step nilai yawa wan ban ya donang rekat buat SP Mr. Kamakia SP City jong traffic buat ki team kejungi tinggal ya don buat kani di kasin ke bah ngilawan nak por hang ni pot spot jong ka mission circle kabangi i kani ka jing lap ka jing syam kejungi kani ka daw jong kani ka jing don jong traffic congestion ka jing pendeng kali ka man kasngi lagi kenta borok ki area buat ngilap mentah kadau ba kadai hang ni po circle buat mengaku memeli buat ringkat kini ki noikit ya ba lemba kador basnong ni ko awan send a strong message syaki taxi driver baro buat syaki pai ba public namar kadon ke jingong ba hilai kan hun ba kawai kan hun ka pelong ki banja kawai kan hun ka pekai ke jingja kawai ka kan hun kam tip ke ka belaja termar kani kadau ni khot ani ka por ta mass participation kam ta mah bodi ni ka traffic congestion ka bla kta prat bakani ka jinglong careless ka bomdon ka sense ka bomdon ka ta ka jing suthu ah tingi driver taxi ki ba nyat ki kali ki jongki ka pemantang lawan da kawai ka rai ringkat bat SP City bakani nakaliang ka police department ru ngimkwa mani asngau chu ki excuses ka jongki bakinong bakimdon tagi man power namar ka bangidong kam manta hamala ki intersection taki babon lat ki di bandon ki man power riki ong kimdon ti kawai ka bangilap kadai kani ka daw banang ni kim sha shu ya kaban kentiu pasanja makani kala ni lakren daw batinge bangi ki dor barsno ma ko memeli ngen hable daw batinge nani syakmat namar ba ki sipotuli ki santali kali kala kata plat ki babon ba ya kata ka daily activities jong ki pai ba man kasngi ti ka bangilap sa kawai pat kati ka bantah buat nampo jiau ka ba baro ni kerpat ani kapor kadon mangidokam plak ke trelang jong baro kinonya kali dadu ki private adu ki taxi sepa repair ki bade banwan sepa mo pran kin suba pakai numya chu na po resamtia namar hangti po I junction I bantai bade ban kiu sepa hima malem nang tu pun sik 8 blok tanang away arteli taxi syakmat ba kiu sepa pran 8 blok dah spa teli sadian tempat kada kodon ke jing kerpat ke jing kentu ba ki baya bade sepa mo pran kin suba ban simbet ya ka lenti na po jiao mokhar samot pran but kani ka way ka dong jing sneng ka ba mangi kum ki brio kum ki jing thau ni ngilong berbor kita ki bakwa kerki ki bakwa bande kerki bakwa ban ki bakerki lo ki bakwa ni barkhoi pat ni slam lot namar kani ka jing bamburom wi way pat ki mart ka daw ha kani ka por ringkat bar ki ramba snong ki badon burom ki banon kit ya ba lem ringkat ki executive committee jong do bar snong fair ngeniang teli ka way but nang ni semak ngen hable ba tinge namar ngila sya buruk skatar yu bon teli gisnem but nginang ya perkat na kabantaban ai kita ka jing kamai lai lut yaki taxi nandai kimdon pak je suthu ki perkat betang ka simet jadi lor tanong rim ni wana ni ka por but ni paru ka strong message ka police department po SP traffic ba unle ya ka jong ka kamram bagi police kinle kin pendokam ka an bakin implement ka an barang ka juga por nasngo ba kani ka jingi trelang kalong badong kam palat marka dei ka bakta yo pai ba hi tigi pai ba ngi khot ani ka por bakin longi be trelang rekat khanang ba kani ka jing thumu ka jungi dan long ka ba seiso bar khamtam kanong kta pa de kaya kiyang bar ka jingim ka man kasing UMLA juga North Shillong constituency mau kharjayau ba Adelbert Nongrum haka nyau tarik no pra ulak kli ka sarkar MDA hatu ka Megalia ka dei ka jelar riulum ni ka jongno uba Adelbert ula dawa na ka sarkar bagade ban pendep no ya ka jingkular ban penken ria ya ki nong trei jongka mardor na temyo maulong ban sngan ka yat ka yeng ban plat no ya ka surok ha ka ne ka jaka ban kelut kalit kawan joki pad ba ha ka te ka jaka barkani ka singiru kalong very relevant barkani ka jingja ko ka themotor ki nongsok silong ki badai ki employee jongka various department of the government apa ngie menta ko ka government menta si no je keren ngie scam ba kanong successful ngie scam ba kanong say so
Bagaimana melak mas pembi saat berbat. But kantam semua ba ke government hi leban penkeriak no mardo kan pen slam show ya gini ki nong trei ki berang the ko ka themi mulong but kantam bang ko apan bat ko on bu ke kali ya government of the day, whether the government of the day they should prove whether it is the government for the people or whether it is the government of few community. Bang ko apan punta nalor ba ka problem kimla ban weng ban penkeriak ya gini ki nong song senong ki sakri saka hak ki jaka thami mulo segilu ki senta jaka ka bangya thmu ban bu eki ko government ka plan ba sosi par kalong ba ka government ka pan ship ki jikit kle ki wan bu semti ki barigi jingke bomsa ban ya thru na ka te jaka kani ka wara ki jinge ka bala malaysia ku binong song senong ku binong song senong jong jala ku binong song senong jin ki area ba marjan mani bintang kali ka long palak lakta isalong brokoi mapi ko mga government mapi bro na kabor subaw pende lak jong kamram lak pidang iya pensim ni ta kapor ban penkriya ti nong song rei immediately dongkam ban wengno yang tu barigi nang balawan plat ya ka traffic bakanon ka flow of traffic ka basungsi sisu along ba kani ka government MDA government 1 ka MDA 1 MDA 2 ka ju basungsi bakalong ba on every matter subject kapan tukular ba ka ko rang pai ka traffic ru ka tukular ka ko rang pai hati issue repair lagi de mai kai lagi de ka coal mining coal transportation ini ru ka de ka ko kapan tukular ni ka pau ni jim trot jim comment tinga semua ba government ka de ban wen no mardor yang tinga parigi labu ijin piar hangte ko thami mulong nang ba kanong ji song sai ba ka government kapan proof laga dei ka jong ka wei ka chai ben riu na ka dei ka government jong kinong song snong ka jala pro ko ini kan tin ma ko pa ma ta ki press media Menteri Rangba Konrad K Sangma haka hinyau tarik no pra ula shim benta haka jing rakhe ya kasngi bekerpang ki perton yadari Armed Forces Flag Day haka ne kasngi Colonel Gautam Kumar Rai, Palasong Thaj, Director Sainik Welfare Board Meghalaya, ula pendait yaki medal bakerpang hakas nakut ko jo Menteri Rangba. Thank you. Kinong penyat ke Saumer Presbyterian School bat kabalang kilapan pau ya ke jingkemen bakane ke school kalayo ya ki kamera bathamai na kebenta ki jingdon kam ki khna ki bapuli hakane ke school ya kini ki kamera labai ha ke jinglut kabala kenjo shaka khatway pan khandai phaulak tengka lengba ke jingkersan jeng uba Hamlet Sondoling advisor ya Menteri Rangba kajala Lakhap ribon play kini ki kamera haka hinyau terik no pra haka jingan dan lang uba Cliff Warjri BDO Melim Development Block Utaman Basan S Kharkongor ki dekot komiti balang kinong hikai bat ki khana school Jadi aku kadang kerja free je ni ka additional classroom macam sini po Saumer Presbyterian School kat di Ribon tambah yang di school di dalam kamu ini ya Pada itu ki kuboy na poy shaka bakun tar hadu bangin de syambyang kublai shibun